Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ladang ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru ku mengalong ya pimenem don kamra songkai ni songin. Ya keren hi hang ni barako. Kata kalong ka karukom im jong diri undai. Langit ndagi beriu kili ya bek kata ka kum ka juk ka pamta kan kanduk kani ka jong uman barim bon ki ai baro ki balik uman barim ki ladu. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo people karami shakmat ban ai gajing kershan bapurai ki para riulom garo ki bayakhi namar gajing yo alat ki we ki jaj ban riu bomdei riulom banya khun ya ka election MDC haji HADC uba Dundee Cliff Concert President ka FKGGP ulapin pa baga seng ka pinram ya gajing sha thang ka office traikam ka seng GSU ha chi binang hadian bami gajing kan art hapdeng ki pat riulom garo bat ki bomdei ki riulom hagatika than uba Dundee Concert ulaong bagajing sha sho MLA barim ka phulbari o estamur mominin kadinamar ka jingnang pun khlut ya jing sngo ki pat ba kari lom garo ban khangno ki bomdei ki riulom ban khon ni ka election MDC hapo GHADC uba Dundee ulaong baga GHADC kala pas ya ka hukum ha ka khnai tarik ramphang araja arphanriu kabalapin mi ha ka khatniu tarik ramphang balasngo dei ban ailat shu iki bomdei ki garo ban shimbenta hapo GHADC Hendrei kani ka jingle uteu estamur mominin kalong ban pin khlut ya ka jing sngo jong ki pa garo ka seng kalapin pau ka jing kershan badali ro omdei ban ailat ni ki bomdei ki riulom ban shimbenta hagani ki election GHADC ka ban sawan Then kong na shape na kaleng kaseng ni ko na kuble ye pi ki la na ko bor ki ba la ya plai po khana khana paling ko po juga jimot kang jong pi ya kan ka jing khat ka jong ni ya kan ka press conference ni ka ski te na kaleng jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garos people ni penremjur ya ka jing sathang jong ka office jong ka Garo Student Union hapo kabanan hapo Chinebang for West Garo Hills District. But kani kijingjang i ba kani lingba kani ka order ka bala pass da ka GHDC Garo Hills Autonomous Discouncil of Khnatrik Banai Feb but ya kamun notification ka bala pimi pan ha ka khatnyo tarik jo banai Feb aja apun rio. Kani notification ka ba pimi kalong ba deh peneng ke jingya jong ka sur ju kaleng jong kwat ba hari lom garo ba kla sode ka por ba anum ai la chu ya ki nu ki no ishimenta mo hapo ka GHDC ki badai ki non garo ka bomot la rakim dan hi ta ka sanat certificate ka bari jo ka shul tribe dalli ru kinumyo ban ishimenta hakaliang ban long ta ki win ki candidate hapo kan election te kajingja kalau ba hadin pedeng kajing u jingnam jing pat ba na poka rilom Garo Hills hindai ngi pat kidan kiriu shim kabu ki pokwa ban conclude ya kani kaya jinglong jingman ya kata sentiments jogi para rilom na poka rilom Garo Hills kejongi ya kaba uni uwei na bangladesh katang ko as motor mominen walit ban file ka nomination jongu da ka balik prasya ya kata ka snow jogi para rilom Garo Hills ke badang the te ka sami ka nang to hi salong kami ka jing ka bom sultanat ba ka jing long jingman ka mukalong mata ko ka rilom Garo Hills ka jing litsim ka jongu kani kalong balik prasya yang ta jing snow jing pa ba Garo Hills ya ka ba ngila manong ba la thek petrol susu pat hagading jadi na takadaw na kaleng takaseng ni penremjur ya kani ke jingle persa ya jikso juki para rilom po rilom Garo Hills bat kumju nu ke sathang jong ka office jong ka Garo Student Union ka FKGP hi habro kowe ka ki habro kowe ka snat rekam ka jong ka
kalong bah mana nadu ka Khasi Hills Jaintia Hills bat apo Garo Hills ru bat kumju ru ni ai ke jing kersan ya ki wi pat ki seng halang ke badal matalang ha kali ke jing ki ban persya badali ru madot onom ala ya kita ki brio ki bin simenta hanika election jong ka Garo Hills autonomous district council ya ki bamdan ya tak sernat sildu track de kadika kapor kabla dir palat min syekran ya kaba ngisontanat pat menta ki pajba nagari room Garo Hills kila suthu ya ke jin e kaman up ya ki ladiki aila ya ki wi pak ki jat bin rio ki bin simenta khamtam habadi bakaliang collection pokai GSDC namar beliu kalong kapenyak ya kata jing snow na kapenyak ya kata spirit jong ka sukshidu ya ka bang layo khnang ya ki autonomous district council ru mo kalong kumno banyada ya ka identity ya ka culture bat kumta ter te kedike ko wi ka ba ngatrai kapat 6 dir ya kapor ya pai ba Garo Hills ladaki kendit benri nok menta daka jingelong teli langkawai kemut kejengma kaban apa ke pateng baswan kanum dan show dia bali nakaliang jongi ngisno bandi men kersan do ya ba em ya kani ke jingi jongi yang thi namar baliu kum ke jat riu mo kita ke jat riu lom ki badan hakaju ka jala ngi ba hoi ka numbers jongi representative na Garo Hills kidan nak jong ka numbers bakumju nangi kidan nak jong ka number kai ka makwa nong ni kalong ba ladangi aila bakini ki jat ni khamtam ki jat ni muslim ki yo bandrung hapo ka sansima hapo ka jala ka jongi lingba na Garo Hills de kimi tang san rimut nyumut kan wara ka jing kan ap ka jing ma bakra ba om dei taki pai ba Garo Hills su rei wat kumju yangi seni sport ridom Khasi Jaintia nagalang jongi ka seng hi dakawi ki jumut kalong baro hi ki khat ka FKSP ben hapok jala hi barakawai ngidam bekau ki jumut mangidam kat lang bat ki pardo ki pararulum jongi ki ben hapok than ridum Garo Hills bat ni pha ki khruwa ru pangi a ki jingkersan ka bapura ya baro ki ben benta ha ka ni ki jingi ki namata kam ya kam em jong kita ki riulum try muluk ki ben hapok jala ka jongi bat kawai ru hi kwa ban kondam ya sarkar ya jiksim sting jo sarkar kam shim lale rem kashim pung ka kadi kam ka imat kadi tak kam le ka heri ke junut jong kita ki segle no mo kum ki ISIS klanu ban wa banar hapo ka sorba tura mo ban kran ni jing sno ko jong ki kadi ki ka ba ngatrai ka sarkar ka shim khia ya kani ngatrai kiwi ki bri bobo ban shim kabu kinumi ban shim kabu kan yang sahisi nganoi fi namar beliu borok ki kali kata he ki oma imat kelawan don kata kanu nu ke shim kabu ya kata election bakalajan election henry kani suja kaba kaya tengku bat kata ka isu kaya tengku bat kata kajing ka kompenya mo ya kani ka election hi nama beliu nakaliang hi jom ki pat ba hapori rung Garo Hills ki kelawan nak kawi jumut man persya inu candidate bokwa man file nomination ubam dan KST ya KST henry pat padeng kadi jing persya jong pai ba un balang uniu dong mi man in file ya kanika nomination jong banyak kon ya di election dan ata kada ka suya tengku henry kanum dan kita selendat menomba kadi kanunu ka political propaganda na ka political ni kita kam dan ni ban hangni hi nakalian juga seng hi kwa hi ban kentu ya borok ki political party ki badan hangni bagi di ban klet shwa ya kata ka jinglong political party ki jongki re ban pakhat shwa nam ta ka bha kamen jong ki pararulu ki badan ni ke jala ka jongi Hishim nam bahang ni apa kaji dekat malakar mana spang kata kaji muak di ICC di plakat mungkin awak di kot mungkin apa Hishim nam bahang ni apa sarkar ka klot bat kabor pulit ka klot apa benar apa dia berpikir hari kasih ya kata ngatrai embe hi tamangi kasang ban saki kata ngai bun balang hi wi ya kajing telot bakajing sim sting palang kabawan ra ya kibun ke jinglong jingman kamu kalong menta ya kata hi ngatrai ngim saki tamangi hi bun balang ku saki kata bakajing telot pelat nakaliang jong ka kaan bat nak liang juga tenat pulit hidu insya Allah